Barok na pedeng jongpi kamtam ki kena samla bopule. Ki tiap bhai syapang upi gat po. Wei ne kiriu krau jong gajai benriu ubala nok senyang hakakam kathok katar. Syaki samla kabala longru kal nuksa bat kejing mentoai ya kalong din mandin kejongi menta. Bat kakerteng kejong u kalong uprim rose Garfield gat po. Lakhay uprim rose Garfield gat po. Hajawa ya kashipotrik ujemang. Hak senam kat kandai spa. Udai ukun balai jong ikong kerila dora gatpo bat ubabu sosotam. Ubalong uwei ni kemelung kari bagajat bendriu kasi. Udai ru upersa jong ipa Joel gatpo. Ubalong unong sang jong ukau kam hakasinat. Udai nagaying kristan. Ugatpo udan ru saungut sipara. Hakapor ba uprimrus gatpo udangrit ukpa jong uhikai ha opal primary school ha Shangpung. Hadin pat laong ba ukpa jong uleitre sipor kum umuktial hakashari USDO Jawai. Hakasnam kat kandai spasan ukpa jong ulawan hikai pat Shillong Government High School. Anda uprimrus uladap nriusnam karta lapha yu ubanwan pule sha Shillong. Henry tang hadin sisnam ba upule ha ba Shillong. Ila pa school biang pat ya u Jawai hadu ba unu pendap ya kalawal primary. Haka kandai terik unai tung kat kandai spa pra ikmi jong u ila klat no na kene kepertai. Haka senam kat kandai spa kat wei. Lawan bu school pat ya u Shillong ha Wales Mission ME School. Haka nek senam ula pule ya ka kelas 4. Hadin ba uprimrus gatpo ula pendap ya ka ME na Wales Mission ME School. Ula let pule ya ka high school ha Shillong Government High School. Hak senam kat kandai spa kat saw. Haba udang pule ya ke kelas 7 ukpa jong u ulong u kelas master hak kelas jong u. Henry tang hak senam kat kandai spa kat nyo. Uprimrus ula ino ya ke jing pule na kene ke school klem pendap ya ke matrik. Hak senam kat kandai spa kat pra ula kut jengmut ban letrai hak thma ba baningkong. Ya kene ke jinglet syakri jong u hak thma u ya thu umne. Hak senam kat kandai spa kat pra kumba saw pongut tam. Kila yami kroi na Shillong Government High School ban let shamadras hapo ka jingyalam u headmaster Rim Jongki u master DJ Davis MA ban hikai bat banang ya ka country office ka overseas training school Sidapet Madras. Dei ka jingwan pai Jongki kasi level cup na fran kabala penki shibun ya ka jingmut ki kena sama bat ki kena school hakata kapor kumta dalaka mons ngobhai kila yami bat ino ya ka jingpule ban na chamadan yale thma kadon ka jingdiaw ban ya klant na kiba i baro kadon ka jing atatin bangindang wan phai ne em shilakari la ong kini ki saw pongot ki khna school lam uprimrose gatpo lakut ka ayom ksiar jong jing shong school bat la prang yaki ha kapor badanglung ha shlam ka jing em gabama pen ban ki dap tang da ka jing phumat ka baki wiat khublai khaddu yaki lok ki jor ki kher ki mer habaro kata kastap shwabakin bi napo nongba Shillong uprimrus gatpo lem berki parlang haba kilemi na nongba Shillong kilaya poi hapo overseas training school Sidapet apo Madras bat lajan naman kidong keri India kiladon hangta bat yaki lakhat bagi lengkat bat kilong ki beriu ki barit beriu shisha kumta haga jingyele kai pat kimla ai ya ke kenhun jong uprimrus gatpo namar bakilong ki beriu ki beslor bar ki bayam haba ki don ha madras katuk kat nepor kila yo ya ka hukum ban let syapo Mesopotamia uprimrus bar ka kenhun jongki kila mi na India ban let syapo Mesopotamia lengba ka duriau Arabian hadu banda puai hapo Basra na Mesopotamia sya Persia ki ya lengba ka Basra Kur el Amara Baghdad wazir Rabat kanakin bat kiwi ki jaka nang ta ulabu jing thoru ya ke jing yoi bar ke jing syam jong u ya ka ba ulalum na ki jaka ba ulawan ya kini la penmi hakikon ula trai ha ka kam thma hadu kasnam kat kandai spa ar hadin ba uprimrus ulawan phai na Persia ha ka jing syakri jong u ya ka thma ula letre shipor kum unong hikai school mission ha ka snam kat kandai spa ar pulai ula yo arong ha ka kam klek a Shillong Government High School ha kata kapor u Saheb Oliver Thomas lalong u headmaster ha kane ka school kum unong trai ha ka kam jong u ulong ru ubriu ba minat
haba udang tray hapo office jong gane ke skor layo lat ro teng ban hikai khasi haba ukpa jong ushim shuti lese ka dei na gane ka daw haba ulayo pat ban long unong hikai khasi batikna ha gane ke skor ha kisnem bahadin ula tray ru kum u scout master ha gane ke skor kumta haka ar poeterik ume haksnam katandai spa ar ponyo uprimrus gat po ulaya poi khano but Elfrey Nellis dikhar Elfrey Nellis dikhar ide ikun kong babu Mondan bare ubalong deputy inspector of school but uweni kinong penya ya katho katal khasi uprimrus gat po udon ru saungut kikun kumta hadin ka jingyo khun dai haksnam katandai spa ar pupra ulayo ban pule kwat biang banyale ekametrik kumta habo ulayo alat banyale ekametrik ausnam kat kandai spa apupra ula job aka first division habo ulayo distinction haka khasi kadaya kasnam kat kandai spa apupra bo primrose gat po ula penmi nengkong yaki kwat khasi kebakerteng ki pawa sara nursery rem bat ki poetry red ula penkre yakini ki pawa sara na ka benta ki knarit nang ban penrung age jingmut jing pelkhat jongki bakin bang ye ki sur jong ka poetry uong haka kumne namar ki khna ki bakhya krat ki dei ki badap daga jing em bar ka jing ruai ula thau ye ki ne na ka ka ba ki khna badang lung bat badang ret ki chule bat juyo i ula pendan kam ye ka ba ki khna ki juyo i bat tip uong kumne penmlin na du dangrit ban shai ka khaman Betu ya kamariang ka pasaudong jengpi kalong ka school ba ka bakraw tam ya ki badangrit bansan kumjo kadon haki ka par jingstan latenyan bat belaburi nadu men kulong lapen ya benta ya kene ka kwat haki ar benta ka benta baningkong ber ka benta ka baar